Habang ngop haga jing seniyo ngi don kamban uson kae ka daw ngalong kumne lenda. Ko himen ko para bagid hau try Jesus Christ. Ka jinglong try jongi ive pe ive kalong hau try. Ka jinglong try om de hakane ka parte. Dena kata ka daw Paulus bakud om ladang in nengiya ngilong kijong utray. Tengi haban wad, bani haban shem, bani debet snotu yang kene ke jinglong try jongi. Ngilong kikun try jong ka bane. Ngi kikun try jong ka bane, nimlaban pelut kaya ka por, ha ka ba perkat ne mudur bangilong jinglong try jong kene ka perte ka bangi in. Bonsin kadang ke jimma yaki beriu bang tepang bang snotu yang kene ke jimma ya bangim de shujong kene ka parte helre ngilong ka jong ka bani teki kam ki bangile yaga rukam bangi im kade ban yade dur bat ka jinglong jong ka bani bonsin khabangim pe nipinya de dur bat ka parte ka bangi im Kajingale jeng bun ki beri kalong ban bud tineng ya ka jingim ha ka parte ko himmen ko para kadon ka jingma ya ki beri ba bud tineng ya ka jinglong jeng ka parte ka ba mangi im namar bale katba nang bud tineng ya ka jinglong jeng ka parte ngin sanang pindu no ya ka jinglong jeng ka beneng Nidang penduno ya ka dur jong ka beneng. Nidang penduno ya ka jinglong try jongi ha beneng. Tina kata ka daw Paulus pakudo penken ma yangi. Lada ni im nengi yam ngide ki jong ublay. Ngide ki jong utray. Tina kata ka daw ka gospel minta ka asni. Ka kranchai ka daw. Utray unonga pelambarot udang wadi auta uwe balaja nagaseng yaki kindai po kindai mud kindon kam shisha yakata ka jing sumar jumutrai henre uta uwe ubalaja nagasem lambro udon kam yaka jing sumar kabapala ke jingid yaka jing parkatlem yaka jing snowlem kadon kam yaki kindai po kindai mud kilong ki buryulese kilong ki basarong ki perkha but ki snow he yalade ki snow biang yalade ki lese ki on ki penpana porte ni snow biang yalade nimdon kam ubale nimdon kam jingya rob jongno nama ninang baniyang khala ki jongi kijat Kane kalong kawai ka jingma jong ki bangin. Kane kalong kawai ka jingma jong buon mo ki beri. Kisno biang yalade. Kikili bale ngadon kamban duai. Kikili bale ngadon kamban pentrit yalade. Kikili bale ngadon kam ubele. Ubele udon kam tang nagabenda ki batalon ki am. Ngite ni bakalai. Ngidon apa dan jongi bon di kindai po kindai mot ban ya ke balaja kidon kam jingi lutrai tina kata ka kende kabala ja kawe ka tingka namba dan shipodili kamshim la berkat ngasno biang da ka kindai henre kala on kata kawe kabalaja ngade banla Bandaga benta, ban lap, ban shem, ya ka balaja, ka kaloi ban pelut ya ka porjana, ka kaloi ban tang ya ka syarak, ka kaloi ban penmeding, ka kaloi ban mandra jingshai, hangal lor ka daw, tenrai, baleng ala penja, haba ka latang ya ka syarak, ka daka shinjo ka jingshai, kadang puson daka jingshai jungo boleh ngahangno ngala penja
baleng ala penja baleng along kumne kunda terte u Jesu kadau hangi yang ke jingkar dor ben puson hala ka mensiam jangi habangi ngop hakapo habangi ngop haka jingsiniu ngi don kamban puson kae ka dau ngalong kumne benda tinaga daga dau ko himen ko para baro mangi ngi don haka jingma jonkane ka jingjo baro mangi ni im hakane ka surniu jonka jingjo ban ni don kam jingshan ni don kam undangap lamborot bakaloi ben wad yani ni don kam ya uta ubalai uba isne yani deina daga dau ki piracy kela kinno yau Jesu namar bale ki wansha wo bun ginompo ki nuti ya ki nongkrong kajana but kila wan ben snap yo ki nuti ki nongkrong kajana ki nompo ki don kawe ka jinlo namar bale ki snow talon ki snow bambia bad kila yoi hawo Jesu ya uwe uburiyo uba biang lot nata shata kila yoi haba ki peit naka jinglong ba pop jangi kila yoi hawo Jesu jinkoid ki yoi hawo Jesu yang ka jinglong baba suda kila yoi jingisne kila yoi yang ka jinkorodor janga jingshai kabataba haka kemaja but kaba kila pay kila wansha attraction holiness attracts ke jinko ka krinya omde na marba Jesu ulam nompa kila wansha henry na marba kila nompa maki kiyoi ya ka jinshai hawo Jesu kila yoi ya ka jinko hawo Jesu balengi wansha Jesu balengi mane balengi duai nama niyoi hawo Jesu jinkuit niyoi hawo Jesu yaka bor ban balai tegi naga jintala omte na marba u Jesu ula banai bam Jesu lombatu umpadon padye kayin dei na marba ki buriu ki bala shakrin da ka jinkuit jomu kilatarwa bam yabu te u Jesu shimla pallon jinka wai henry ki parisi kio pe kine ki nompa ki note ki namkaron kajana ki shombam badu de na marke export e jomno u Jesu lala banai bam ya kine ki brio henry na ka dawayu kilawan omde na marba kilom badu ki namkaron kajana kilom barispa ki nutte ro kilom barispa kinombo pro kilom ki barispa henry kim shimla wan shau Jesu ben bam ki paisi kila yoi takane ki nuti kinombo kinongkron kajana ki wan shau Jesu ban ki bam bado omde na marma ki badu kila wan shau Jesu omde na marma kim do neye ben bam kila wan shau Jesu henry u Jesu la krinya ki taka jinko ni don kamban kliya kade balengi wansha Jesu balengi dua balengi simnada mas bakoi balengi ko aban puson but pule yak tin utra deina marba kadban ni shimmenda ya kun ke lega jingle niya ninangi yo jinku inau Jesu ni ko aban shambam badu kabambul ki ko aban sa renkad badu baroshi jingin kane kala ke jingla Jesu ko himmen ko para ni don kamban kliya lale hadu katno ni idia Jesu hadu katno ni idia ka jinku Jesu balengi mane ya Jesu hato dei na marke jinku Jesu ne baudon ka bor ban pen koi yengi shipora bor man la pa iwe ni de ben yoi ya ka jinku Jesu kramba minan kwa ban shombam badu biko ban shom slam badu kanamba kan bit ya ka jingkui katbanang bit ya ka jingkui ka pop kan jingai no nani katbangi shom slam badu Jesu
ngin senang big ya kata ka bor bat ka jingkoi bar ka pop ken jingai na dei na kata ka daw ngi ko ban perlut por ren ka partai pengin tuai pau jisu un pen koi dia ni lempa kane ka yuke pakui ko jisu yes no mo ye ni ye mela obleja mela non penja pen koi dia ni jisu wan wad dia ni jisu ni lo ke balaja na mahal ka pa ini ko ya utrai jisu Christ